Yonuskum dari bandany dan ban khet Yonuskum lakum no lain chi hadu sound chi malada u jrong palat u longwit ban thep ha ka plastik pila ban penungkam daga white lengun lene daga white prat bandanyu ne lene gitu kibala itu kiba kham yo kham kot kin sobha ban nathit daga tuka machine ban khet ya nu skum khnang ba kan kham kloi Ôi nó udah sok hamamit pet ya kanika rukom shet de ban thep ha lada lokabala kaun kham ha ban thep ha kitu berni piat khnang ba kan kham dan thliu dan dai la phimyo da ki berni piat ru kala la ban le da kanika berni simen pet aktor korkom de ban shet bha ha du banda lakum no ar lande la minute batai ban kala ya katuka berni khnang ba katuka ba la thnam kan yo ban kayo ban I bha marba la phinam yo ya ka khiu ku bak kham he laga phio tang ya ka khiu ku bakum kan ne te mut ba katuk kanom la ban kot ya baro tukum ta da ka ba kalan bha te pan kala bha sasiliang pasal sasiliang ya kan ka berni te mut tu skum I bha hadin nang ta sa cer bha ya katuk mar pakane thnam te kalap kapenlong ya ki khyang ba kin ki khyang ki badan hau tu skum ku ba kin yap mar lada ka ba mar ba lada minam shet ha ka thnam ku mut ba kitu ki khyang ki badan hau tu skum te kapenlong ba utit unami bha le utit ula ban thok khyang ta yak ya uni uskum ubala dep shet sathe ha hilaban penungkam dakatin lande hilaban penungkam ru da kinja tarpalan kinja jeri bat I hadu ba uni uskum unda pecak bah mar bala da kadang fluid te usumbai ru un sapu no te I hadu ba uni uskum unda jabha pet kunur kom thep yo sumbai ben ini ki pelihar jengi kila kham krim ha kan ka kam ki khniat ha ka tur kom khnang ba uni sum un pliat ha un raj ha un song raj ha pet kotor kom thep yo sumbai devan thep nang ne na kner berak sodang yang penuh plastik de bandai ha ketika hukum nang ta thep skum biang kerap lah mana
nda la dep sa tep ha tu na jrong ha kan ka ban taru de ban ai sumbai pek kan kerkom su ya kan ka plastik kalong ha kan kerkom penengkam da kan ka ba Isnahi marketu ke ba long readymade ke bala sna di company tela rangin thit da ketu kan kham lut phut dan kan kham lut namar bangi hapan thit man kapo dan tela rangin thit da kan stick ke ba long thit ne tar bet kemud ba nim sa chukhet ya ka khap daga wat ka khanchi lan chukhet daga tariru melelai tang bangi dai ban su dau thunya ha kan ni kon bata ka bangi le kum ne mut ya kan ka plastik ndala dai ka por ban plit ya uni us bai tit bala dep thep hang ne tengin khet nang ni bat ngin pachut ya uni u sai bat ngin sa saya u bai tit bala dep padam hang ne bat ha ka we ka por andang ila pen kambiang ban thung tit tengin su biang ya kan umut keju kan ka plastik nila ban kam ya ka hantu nhiều lần để phát triển đây cái tu cái bala đẹp na lupa ka company ka umut ba hakpor ba sei eu nu skum bala đẹp thep hang ne eu tit ni ha pan pen lewet no ni ha pan pen jot no mo te ka umut ba kam long su ban pen kam biang sa sisin đây da ka bang ile kum ni kan mentoy kan kham yo nong namar bang pen kam da ka ju bat ha kan ikor kom kan ka ba kan ka nadim jong kan ka plastik ru di deban su ha kan ikor kom nang ba tan ya uni utudu ne su nang ne dau nya bat nang ni na utudu jong ni wei nang ta saya tan lang ha ka kom te da ka balik kum ni kumut ba ka por ba pensyong ya tu sampai tit bala de pedem kumut ba kaneka kacing syong jong kaneka jong diskum kumut ba kan itanat ba bat ladangin bu ru kham ne te la da phi sneu yo jing mentoy na kaneka video terus ngobha ban ya share ya like subscribe bat phila ban comment ru lada phidon kono kaching bom pat sothu khnang ba nin penmi saya kiwe pat ki video te shibun ki jing kai ngin sa nang yo nakapor syakapor ha kaneka channel jongi te pi ha kanekur kom te ya kiwe pat ki benta phin sayo ha kiwe pat ki video ki ba ha kaneka channel te khuble chibun ngin saya kandu ha kiwe pat ki video anda ni sabataya phi sapang ki wei pat ki sinjam ki bangi dei pan le hadin ka khat sosi